Ki Paj Basunong jong Kesenong Mau Kangi Hariboy District Mentak singi kila ilum krui hakamat jong ka community hall jong Kesenong ban peniye ke jing persya ye kerkom le bat kerkom penia jong rang Basunong Kesenong jongki hakabai dei bat ke jing pentrei ye ke skim MGNREGS hapo ke te Kesenong da ke bong ru bagi paj ba kim syam layo ban trei bela ha ke jing pentrei hapo Kesenong henrei le chu pentrei betang dagi misteri ki belajit dau te rang Basunong u belong ru ha ke ju kopor kumu chairman jong ka VEC kini kipat Basunong kil ongru benudu usnam arajar khadar kim syam layu i ki job kat jongki bat ki masterul ru kim juyo bansain henrei ka pisa ka poi ha orang Basunong bat ban pentrei bet da ki misteri jong u ki jing trei hapo ka Sunong ki yat bet henrei kipat Basunong kim juyo ban trei hapo ka Sunong lajong kini kipat Basunong kila kenok ru baki wei ki kampen roi hapo ka Sunong une orang Basunong ola sule kumu kontraktor ban pentrei yaki bat kila kenok ru baki paj Basunong kim syam yo shu ban tre job kat na du snam arhajar khat pra ter hakabai dei bat kene kam nagaliang jong gine paj Basunong kila wat ru da ka RTI bat lap ru bak babun ka pisa kala poi hapo ka Sunong kat baki paj ba kim syam lailat ban tre job kat ka balong ru ka skim ka bala penmang ban tre da ki Basunong kuntup ru ye ki bala khamno karta balai bala poi pot hadu ban le da ka RTI namar apo jong gine ki babun bun snap nagaliang jong ki job kat holder haga jing sia ka sarkar ka ai ka ni skim na banta u baduk ba sitom menla mat pe kup chiliang sam chiliang andai penban ngi hang ni hasilong jongi hapo jongi ni ki license kumbala yo singyo banta nyem yo ban tray pi ki don katok ne ki didak kisin ki bala tray henre la shule ka ha ka contract system mo klem ai belai yo no te bat ba kalong khongpong ya kajing thmu jong ka sarkar na banta u kup chiliang sam chiliang bala ko henre hang neu rong ba sinong jengi yo tre tang i we ni armut kitaru ki dei be terpeng ki baklan ki bala betra mau mo te na kaliang jongi kinong jong sinong ya super sya ya kane baru ki babun hang to ki project mo u la pendu te kaba ngasngeu khiang ne kalong ba kumu nong elam sinong haga jing sya hapadeng ka jing duk ka jing kerdu teng wana kaliang kiba persyang ban lei pan ram pan sya ki bang mo hab jing sya lada kimla ban ekran kimla ban lei ka kadai ka kam ju ban yarap andai pen ban ulit khangai ki bang ong ban mai ram te bakumu ne unong lam sinong bine melong ram sinong mo te teng dadon kiba wat ya ka tu ga bai nong rep jong ki job kat ro kiba ula penen kam man gasngi teng haba kilit pan khau pan pisau ong me la dam dan manga dayap cha khon te hato long ne mumba keren kum kata kum nong lam sinong ne piong gam no te na kaliang jonga ngai kane ka khubor bat ki bala aru ban pe ya kane ka channel te ka babun nang ta kane ba pan san tu le ya ka job kan ha ka jing sya kane la du manno kala de ban long ka police case mo hendai ngai apa un kala ba un sel thu ya de te ya kane ka pisa ka balaja ang ne kumare senga benta lada siu ngemen se banyak ka bor balor kajokat nginom yo man pandan kam watang sitang karu nginom yo mata lalais nem nginom hun udai ban ngim hun ba ulong kumu nong yalam uba yalam bakla yang i hadu ke imlang salang nginom hun ya kane dai ban weng no si sendon ya une orang Basunong ula yalam bakla yang i wat hadu ka jing long ying long sem wat hadu ka jing imlang salang ka jongi dai ban le kumni nginom hun ya udai ban weng no si sendon ya ka jing long orang Basunong jong Don jeng map yu ngidai ngila kem nung tu nga ngayal de nga kem nung tu yu hakmat sosial media nga kren ngamlen mga nga kate nga ma kelapang nga flash ay kata ngam hen da nga sa hajal ro ngamun bale ne ula jaga duk usuk ula panmang yang sarkar ubam ei hatu pihun pa ba makanya jisya nang nes ka sosial media kan rai kubor halor kan ka nalang keseng nane ki bor halor kin sapu din yang ne rubas nong de kata ka jingmut tengah ne ngayal de ngam hunte bale ula ban bat ya job kat nga sai job kat na hingus ke tari jong ka BSc ngat sei kendai tari kumat arjar fuei baro ngat sei le sei mga gitu ki basan foying dem day list le pan de gitu hapan da bor nadu ukat pra kat kendai arpo ngam semyo ban tre job kat bat halor kata ru ia ka job kat janga la pendap hi da chairman ka BSV bat ia ka san ru la san hi da mau ya kan ka job kat
jonga Henry nga dalade lada siu ya kane ka bai kerteng jonga dalele ya kane ngamhun pi ki ba pihun ben siu uhap ben siu ya kane ka bai kerteng namar usantu klem datip mangi kitrai uhap ben siu ya kata lada siu tengi ngi bangse banwat ya ka bor halor Pwede ni usan tu yang ni. Pwede ngau try ngan tip saya kene. Ngan yo bisan ngan tu ngan bam li. Pwede. Kayak kene. Nga kedit tret tang beli saja kene. Dia mengau beli saja kene baru na ying jong sekretari. Ini gue. Habaro itu kan habaro. Nga yal dia ngakem nung tu yang ni. Ingan dengan sahaja lu jalde orang seliai kan ya ka hok inde menyo karkaulot ya hok inde menyo ya ka hok inde menyo ya ka hok inde menyo Ni dawa. Ya kahok. Gidawa. Ya kahok. Gidawa. Ya kahok. Gidawa. Ya kahok. Ngim yo bantri bat ka ya ka job card ngim yo he ban bat ya kan ni ka job card ngi da tho da ka sithi ban pan ya ka job card la job te habangila tho la ka sithi bat hang ta ngi lej ban lej pan lej rung haka ying jong skitri halor kata bakim sem la ai kata ka jing haka jing lej jungi ngi da hap kerpat ngi hap da kro ban yo la ka jong ka job card te halor kane gila san la pendap ya ka masterul chispa la chispa singi klem gejing tip jongi klem gejing yo I jongi bat kumju ro om tang bak pendap yang I giban don ka hok kebadon hakapo kane ka sinong wat ya gibla syong kurim sakawei ka sinong bat gibla yap gibla khlat ro la pendap la dro ya kebisa de halor kane ngila tho sithi Syaur ba sinong ban penlong ya ka dorbar sinong hadu laisin Henry umpatiau bat halor katangi dang ya ap hadu kane kesngi kane katarik hadu menta ladu menta long na cisnem purang ya ap bat ngi kimilti bau ai ka jing pensai ya kane ka jing ya dei ya ka kam jong ka sinong ka thau ka jing ya dei yang jong kane ka job card bat ya ki kam ki jing don kam ya ka jing ngam not ban ong ka jing le bakla ju ne ka jing bakla jong no Henry ngikwa ban yo ai ka jing sai Nakaliang ka sarkar oi sisya kala ai kala penbiang kala penbit nak benta ka jing lengkam jong ki baduk ki busuk nak jing nak benta ban penbiang penbit hagil ti ki singkin Henry hakani ka sinong jong ipat kalong dak hongpong namar ngi ki job card holder ngim yo bentre hapo jong kine ki license te kabar nang tapat ro kiba yo bentre de tang gitu kiba klan kiba ruspa kiba ruspa kiba biang kiba bit kiba la bentre da ka tu bapu silum te bat ki mesin kiba pher kiba tu ki mesin kiba dhalai semen te ka basusi kalong ba umno unut ban san ya ka jokat jongi ban pendap ya ka tu masterul te ngat nakaliang jonga tang ya kane keren sepi ka media ba pinra kubor lem ya baro kiba kinokpe ya ka YouTube te nakaliang jonga ngamsu de ba nganam hun hiro ba une orang ba sinong ula penkam bakla ya ka kerteng jonga jokat hodar kumjuro bat ka ying jonga baro ka we ngangai scam ba kine baro ki don hakata ka benta te nakaliang jonga te nganam hun lada siu lane penchai hapo jong kine kisngi te ngimber se banya cha ka bor ka balor mar ula pensan tu te nakaliang jungi ngibu ya kane ka city complaint show video ba kat ba ompadep ban penjesuk ya ki kam huri hura hapo sinong ngiong ya uba omdei ban penlai ya kepisa kat ba hadin kato kane benai une u video open light ya kane kepisa open light claim ke jingtip nadu ka tarik ke bangilibu ya kane city hadin nang to ngilai mi Henry claim ya to ngisusi keng habangi don kane ka complain boong bo ombe ban penlai ya kepisa
kat ba ompatla ban penya suk hapo ka sinong ko thau ya kini ki kam huri hura bele uneu video upan lai ya kani ka pisa kata kain ka ba nga kam susi ban penpau hakmat jong pi ki pajba menta hakani ka por kat ba uneu rong ba sinong wan ban ai ka jing pensah hapleng jungi ya kani ka kam huri hura ni kerpat sya u video bat ka blog bakin num dei ban penlai ya kano ka pisa ka badang sa lane umla ban pentre ya ka skim ka bat thamai ro le gum do dei ban penlai ya ka pisa ka badang sa bat umla ban pentre ya ka skim ka bat thamai kat ba uni rong ba sidong umparla ban ai ka jing pensah hapleng jungi habide bat kani ka kam ngila phai u laisin ka chi sorong ba sidong ban penbek ya kani kam bat ka tarik kalong haka khatlai tarik ne balai ar phuwei te henry uni rong ba sinong klem sim khia ban penbek ya kani kam kamut ba ai kata ka ba ulakular hapi ki pajba to coba Gajing bom patiao ju oh ya ka jing karpat jungi mingala tho laisin ya ka siti Ban penbek. syai ban pen sneu thu ya ki dikikam henrei patiao bat khaindor ya kajing karpat jungi ku munong song sinong ajing sya ka state government kala estimate ya kani ka pisa ka bachilak laipho hajar rei kumno la pat ban dawa ya kitrai ying ban penmi u mau bat u siap nang ta nalor ka taru balai ot ya kani ka sipo hajar bikin ong kumno halor kane Dari atas te bingi mohon ngi. pa apil iba ong ba nakabenta kani ka job card holder urung ba sinong uba balduin sengkeli u withdraw ya ka wijis jong gitu ki mastarul ki bela mi sinong don nem ki kita Yan ta Don. Don, hani sejupkan ni deh. to dada don kita ki mastarul ki ba u rong ba sinong u withdraw ya ka bisa jong ki hadin makila yap sebha ban keren hangni da ka bachit ka basai wat keren hakabari hakabadum to so baham Melayap nadu arjar kapra. Hadu mentau dong sega bisa. Te aduh nem bakan no adu arpui. arpuem don Der ladu ar hajar kapra layap dere. Te arjar kapra Kat kendai. kendai arpu. to Nang sei bisa. nang sei bisa te nang tadang don sisu Te naliang jonga dengan nganem hun ya kene. Uhap hi ban seu kene. Tahi. to nang ta ngaro ngakwa ban pensai ya kane ini ukun jonga ubala lek lok sawe mentalan rusnem te kanero dang de drobet ke pisah mentala laisnem penlong ya ka dorbar sinong hadu laisin ngibo ya ka siti ban kerpat ban penyusup ya ki kam huri hura hapo ka sinong ka thau henry une urong ba sinong uklem patiau kat hadu umta denem dei ka atendan register ru umdon ne pilayo nem ban to nang ta ka ya ka atendan wat iya ka job card lu ngimyo bersainte nang ta kabar nang ta ka payment register ru umdon payment register pimyo ong nang ni sakmat ni kwa bo ne urong ba sinong un transfer no ya kani ka wijis jongi ki job card sya ka personal account mo kata bengong umta